Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing mi khubor jong ka jing don ki breu narilom karo ki bala kempang pre pat penhiar na ka jing bam ni ka dok kha ka bala sneo na suba ba don bi ha ka wei ka yeng yap breu ha jela Assam hari boy district ru ki don kombalai pu wengut ai ki breu ki bala ngat ya ka ni ka jo ka apon kini ki breu ki bala ngat hari boy district ki dei ki bana ka snong nong lado ka baha pa po ka jirang constituency Bat kat kum gajing tip kabala yok lum, laong kum basaw pu wengut na kani ka snong kilami ban lech ngolem, sya kate ka jaka ying yap breu, haga snong Mariampur jong ka Golpara district, haga jela Assam, haga khandai terik ujemang. Layok jing tip ru na pedeng ki saw pu wengut, lai pu wengut kilawan paino syara snong, bat kempang haga mit jong ka sngi ka babut, kata haga sipaw terik ujemang. Bala penkit no yaki sya CHC Pathar Khma na benta ban yo ya jing sumar ka bakirke shishola yo jing tip bana pedeng gini ki lai pu wengut kumba khat sangut ki dei ki bala khamshi tom jor bala penthia no yaki ya ka jaka a jing sumar kat bayi ki waipat ki ba shitom malu mala la shu aida wai bat pelat no yaki la yo jing tip ba shi phongut ki wai pade na pedeng ki pat ba nong song snong ki dei ki bedan menta ha pedeng ka jing sha sumar ha po ka jela Assam Haba persang manuat jing tip no medical officer ke Pathar Khma CHC Dr. El Gashnga ulaya thu kadai sham pakaladon ke jing kempang pre bat penhiar jong ki breu na kasnong nong lado baradin ke jing tip halor ke jingjia laptha ki kali kit nong pang badru ki kali shimet ban penpoi ki tei ki bashitom sha Pathar Khma CHC na kabenta ban yo ke jing sumar ka bakirki Ulay atho ban kaliang ka CHC ru kalayale kat bala ban ay ka jing sumar ka bapakash kita ki nongpang pat kum bakalong menta ki babon kila khamkot bala pelat no na kata ka jaka ajing sumar halor ka ni ka jing jan kaliang ka office DMNHO jong ka ribhoy ula pha ya ka kinhon ban letshim nong muna na kita ki nongpang na ka benta ban penlong ya ka jing tip benya ban lamp ya ka daw jong ka jing kampang kita ki breu ka snong Dokter hilap berbatai ki tolong hakana kerkum ka wan kene ka Jingpang. Jing sisya kini ki beliau long haka sipo terik kumba sipo steng kat wei duna ngiyok information nai be try snong jong ki hi bai long ba ki don ki beliau hasnong kumba arpo lai pomut baki ya pri ya penhiar de ngi pak no Arkli ki ambulans namni balik syau iki bangila karpat iki bala dadang don ki kali private ke yu one kit iki shani hospital jongi de naliang jongi ro gila wan lam ki poi hamni kumba khatwe steng khat arduna kunta dan dangila lap bagi di ki breu long kiadon kata kacing pri ba penhiar ba kacing sukpo dangila kali nak e gadau ba kilong kunta taki ai ni ki history ba ki ong ba haka Kendai terik kumta pakile chapo Assam kadon kacing yak breu stai Assam kile yin yak breu bada ki yabam jingbam hangta nda kilawan kai sejing kisa yo akta ka pri penhiar ban nang ni na po hostel jengi ngila persang ban ai ki kacing sumar bad ka bas ni ai ngu yo uble ba hadu menta empat don mano kacing jia ka basosi bad barok kinopang kila klain Te kini baru asal kini napo tang nako ke snong ne Hoi, kidai tang na po kasnong, kadai kanong ladu. nang lado. I lanong lado, hang tugas ni baar leya bru isa Mariampur. Mariampur. Lapui hate te ya chong thai ispang. Te de di cha. Nata adin bela tep bru ya bang teca. Ya bang jutan berdai pada bendi Sejauh berkutung, dia berkedokha, dia masih labam berkecara, dia labuan di sini yang kaya cai, cai. Dekat dengan LAP. Sapu lagi ni. Umut kita pergi balai borok kai. Sigat lagi, sitom lagi saya. Dia kata karakum sitom pi kum nolong gang pi. Buyong ke kili, dak ke ko. Jam ini kecil. Hai. Giba lay tu sim borok kai harus buat lagi saya stol saya. Laduan ni. Setiang lah pelak jimian, dia iba nang yang sak das. Ni Mariampur si Malaysia na rianga uno chungna mi chaani rang kutharia alu tali aro kendi kalda aro nathok uko chao ok saha aro chisata
arus ko sa oksa ha wa ko chai tinga athamu nokona re ba ha aro nokona re ba o walur tinga sa to ka ha